Hak ni kapor pinya pai lambat nga nagaktin ka jang uturay kata kade naka siti saki nong korin kala nong kaba cutway dekot kaba arpon rio pipen pau ya ka jingyap uturay tat onda unwan hak ni ka singi ngiyok ban lumlang kum ki bangai ngiyok bani wan hang ni ka singi hak ni ka jaka kade ban pen pau ya ka jingyap uturay tat onda unwan amen. Man kapor habang ngipay siya kamit ka jang utray ngipay bat ngiken mau ya ka jingyap utray hanre kam tame ba ula janwan bat ay bangin long ki balapan kre ya ka jingwan ka jang uken beleng long balapan kre namar mo ula dap shim ya ka jaka ka jang iken bat habang iwan hakani ka sngi bani shim ya kani ka benta haka jing kawai utrai da perkat kani ka kuri da perkat uni kupu uberit ke eimo kan troi kam haka ta ka jing em ka jongi abang nging ini shim benta na kani ka mit ka jong utrai ba ka jing pin khia ka jong utrai kan tuit yangi amen kan wan ra ya ka jing pin khia kan wan ra ya ka jing pelat kan wan ra haka jing em jongi ya ka ei ka batmai ken But come down ya dan apa yang jongi bebi sosi ke bebi ngok tang kanwan ra ya ka jinkman uji su ka tin ka jong trai ka ong ha ka gospel jong yones ka nong ga ba khat sao kat ba udang ye kren bat ki senran ki jong o chapang ka jinglet no kini ki senran am ki la dap da ka jing sosi ba bat da ka jing kuslai Namar balay, bo Jisu Ukran, Japang ba ulit no. Dang likes nem tam ba giedon ba Jisu, but hang ne Jisu ang ba ngan salit no. But kila ilut ya ka yeng kasem, kila ya ka kamay ka jongki baro ban bot bat une Jisu. Kila perkat bakin don bait ba Jisu. Handai tang likes nem tam Jisu ang ba ngan salit no. Kawan ra ya ka jing kuslai dia kata utho kata kot wong wat ngo ki kuslai pi nala ka jong ka donald ken belai namar uyo I ya kata bat ki senran kila dap da ka jing so si shisha han ka tin ka jong belai kong ha kata ka mit nganong pi wan ra ya ki da ka jing kemen lang ba ubo wan ra ya ka ni ka jing kawai ken bat u kawai ya ka ni ka benta Namar balay bakini kibadon kinwan ra ya ka jinkman bat nganget ru akan ni kapor bakani ka jing kawai utrai kanwan ra ya ka jinkman balay ka don ka bor ka don ka ni ka briu ka tin ka jong balay ka batay sa pangan ni ka briu ka baday ka nong kanan ka bakakran sa pang kata ka bor jong tau kupu ka kasuto ya kata ka bor jong tau kupu ubarit ngine pet hakan ni ka por mentan ka gospel ka jong Matias ka nong ka bakatsan bakumno ka ni ka briu Kabamday ka banget hanroy kalaswan haka jing shanya hau Jisu pat haba kalanget hau Jisu kanget ya kabor jong jing pen kia haita ibalwet ro ngine pet haka ni kapor ka gospel jong Matias kalnong ga bakatsan ga dekot ka arpo ar terter ka bakran haka ni ga jaka sapang ni ka brio ka bangiong ka nong kanan Kani ka brio kumno bakalawan ken ha u Jisu ka ongum ni ka tin ka jongtrai ha kemiru ka kentai ka nong kanan kalawan na kita kipang bat kala kerpat yo kada ong tuisen yang aku trai u konu David ka kon jonga ka kordet bat ka shong suit kani ka brio ka wan namar balay ka don ha ka jinge Kadai ka kanan kamdai ka jiu. Hari ka wan hau neu nohi kai. Ka wan hau neu lang baba usyanya ban ong ya Jisu ngastonat ka ong ya Jisu ka ong. Tu isin yang aku try. Ka ong no? Tu isin yang aku no? Ko try. Ubarti mayos ong isin yang aku konu David. Hari ngastonat ya kani ka ong. Ko try. Kani ka kanan ngan ong ipi. Kam tip ya ka jinget ka bashisha. Ka jingem ka jong ka babonsen ka ka jing mani blay tau. Hari mentah haba kawan hau Jisu ka ong ko try isnay yang a. Ka ong no? Ko try isnay nga. Kan mabe habang iwan man sim mentah na ka meet ka jong try am barabor kan mau ka jing isnay ka jong try. Kadai ka jing isnay bar kadai ya kita kibatep bu Jisu de try. Amen. Kan mabe dia kata habang iwan man sim mentah na ka meet ka jong try mangisuto ba kadai ka jing isnay ka jong try bat ngihaban pentikna ya la de bu Jisu de try jonga.
Amen. Ngamla banwan ban shim yaka tang nakaba ka sudai ka rukom hanring ngari ban tip ka banungkong u jisu dei utrai bat dei tang ma utrai bat ka ba ar ngatep ka dei ka jing snai ka jong u ngalong kum neken bat kani ka briu kong tu snai yang aku trai kada tip ro udei mano kada ong ukun u deven ka kon jong ka kordet namar balai ba ka shong ayo song ksoi bat ujisu ya keren bat kau ke Bible kau haban kong li jubab si kentin ru ya kani gabriel hari hadin kani gabriel namar bakaya kerpat sa kampelat no yu na bakaya pertajam nadin nastunat hani Matius udong nadin jongi namar nong tho de Matius hang ni ong kan budon lang bat ujisu ong nadin jongi kani gabriel ka pertajam bat hangta ka udah yathu ula ong te om syam la pha yang hanre tang ya kita kilang berot ya kibala jakno naki ying Israel ka hanre kalawan kala mani dem ha kada ong kotrai to yarap yanga kani ka briu ngan ong ipi kani ka briu yang mastunat bang ada pulih ya come give up the wood lo ada jisu jubab kayai kerpat sa ngi teng habang ngi duai adang ngi miok jubab ngi thaj no ban duai hang no tau trai udan jubab u tau trai hanai pek kani ka briu kayai duai kayai perta kayai hala om tang kata ka wan sandan hakani ka benta ban ong kan mani kani yu kan mani haka stage jong ka jing mani but haba kelas dang ban mani ya trai u ong ya kani ka kentin hanrei ulai tho bat ula ong ombet ban shem ya ka jing bam ki khon bat ban bret hakik so kate kala ya tho shisha ko trai hanrei wat kikso ki abam na kita ki baluet ki balahap na kami ki kenrat jongki ngastonar kani ka briu ka ong luet ka ong yo luet kan mau ni kupu tho ya ka jing luet ka met ka jong jisu na ban ta jong apa jong pi ni kupu tho pe kani ka nong kanan ka ong ayang atang nai tai baluet ngi shem benta tang nai ini i baluet ibayo i baluet ngesem benta na kani ka Bible ka ong haba kayo kani ka briu ya itai benta i baluet ka Bible ka ong baka kon ka lat na ka basong kusoi ka pediang i ka baluet ka kon ka lat na basong kusoi fite wala ngi pediang ya ka jing tredap ka jong Jesu na ka benta ka jing im jongi pinyo i baka yeng jongi ka lat na ka jing manik kusoi amen ka lat na ka no ka benta ka ba ya day bat ka jing kordet jong ki kusoi ken kiba bon ba haki ni kisngi kim nang ban tia adamet namar ka bon pelat ka jing yale kiyo sngow ya kisur kiyo i ya kei ka bamlong kawan ra ba ya ka jing yale hanrei la dang ngisu tho ya ka bor jong ka jing luet ngan ofi kita ki bor kinum la ban trekam ha ka jing em jongi amen bar ka Bible ka batai habang isim bentana ni ka mejo tra haba pi puli ka nong ka kadwe jong ka korenem pin sngo pala ba pol ong yang ni ka benta hakastis ki nong korin gal nong gaba kadwe hakad khot gaba arpulai naba ngala pediang na utrai ya ka bangala IT patengru hapi pi upol hang ni em uong ngala pediang nano na u trai u klem ong gani ke jingikai ngala pediang na ki apostol jikisha upol umdan haka kamera kabahaneng menba ki apostol baru Jesu ki abam ki kelam upol dan hangta kumno pat upol ula ban klaim nene ban ong yang nega bentau ong naba ngala pediang nau try ngakli kata kecikli ban habang puli pat yaka arkorin ngayo yaka jubab nomor upolem uklam dan haka kamera ka bahaneng hanrei udan haka kamera ka bakam krau ban ka kamera ka bahaneng tetapi puli haka arkorin glanong ka bakadar Kerekot kabar. Wong kumne. Nga itu ya ubriu. Ha ukris palat kat saus nem menta. Ladon hakamet ngamtip. Te om hakamet ngamtip. Ublay utip. Ya uta larongno hadu kabalay kabeneng. Tinga itu ya uta ubriu. La hakamet. Ne om hakamet ngamtip. Ublay utip. Balarongno ya u hadu paradise bat ulayo sngo ya kiktien bamla ya tho ya ki bamday ya ubrio ban ya tho pa upol wong no mano ba ki paradise ha haka testament merem
Yano larong no por ba udang im. Ha? Yano? Elijah nang ta swa Elijah di mano? Enok. Hakatesman merim don angon. Enok by the way. Badu? Elijah. Hatesman tama yano larong no sa paradise. Ha? Yau? Yau dekat bat yau. Yano? Pina perkat, mana bawan pai biang pek. Wanok ulet, uklamban syuk. Elijah ulet, ho wan kiyoi. Ka Bible ka ong giseran kiyoi. Petras udah yoi, wang tau tabenkel lang ni. Oh, yoi ya kata apa wan kendo yu Jisu. Ho udah kat, Jisu ang mendon lembat ngah paradise wang. Nang tahu Lazarus. Hari pisau pela bawan pai biang na paradise di mana? Dari Jisu. Bat kam tame pina pet hang ni di mana? Upol larong yu hei. Eh? Uang hang ni balarong no yau hadu hei. Paradise. Pio em. Dai nomor kata uang ngalap pediang nano. Belai habang is fitip. What ki apostol ki kam tok bahasa pang yang ni kajing kawai turai. Upol udah tok bah. Nganget habudan sa paradise. Jisu udah instruct yau. Kani kan dai bakum no. Amen. Dai nomor kata udah batai uang ngalap pediang nano. Nau try. Pio ega benta. Wang ngalap pediang ya kan ni nau try. Mdai nak apostol. Mdai no. Nau try. But ngawan ban hikai ya fiko ke Korin. But kani ke jingkai ke bakraw. Bangin penpau. Hakan ke jingyap ke jang utat on down one kan. Amen. Ke Bible ke batai hang ni. Ba upol uang pin penpau. Ya ke jingyap ke jang u. Ngastunat ya kan ke kentin. Ngine pet de kaktin panang kaktin kasih ke ong penpau. Handai pindapat SCSB kong you proclaim kong no proclaim dah. Haken KJV ru kong proclaim bat penpau de keju. Ke translation nemno no pastor. Benar. Fi de nama ta beleng ngahaban man ra yang ni kentin kentin pareng namar ka Bible ka ong ngan ngalaban pulih yang ni benar ya ke jingyap utrai tat on down one. Kita habang asyim benta nang amit ke jong try am habang soy tan wan mudu yang am ngapen benar. Pu Jisu layap lam ta jonga. Amen. Ngapen niu? Pen benar. Ladang asyu pen pa wem kamlong. Long kum kibrio ta pen pa bang adai Kristan. Hari ke jing im kum Kristan. Hari habang ngapen benar am ngatep ba une utrai ulayap lam ta jonga. Bat une utrai uang ngala jan wan. But pitip ke jingyap ke jong try kalau bor hadu kata-kata. Ngan I think we can nuksa naga testament berim naga way Samuel kalau nong gabah nyo. Ngine pet hagani ka por way Samuel nong gabah nyo. Hagani ka por ki kon Israel kim pat don siem. But barabor lada kidon haga jingge kilej bet kidang don tang Samuel kumunong bishar but kumuling do kilej bet how Samuel. Berka Bible ke batai, haga dikot ke basan. Haga way Samuel nong ke bahnyo dikot ke basan. Bau Samuel ulaok yaki tu yalum yaki Israel baro sa Mispa. Dengan duai nakabenta jong pi ha utray, te kila yalum lang ha Mispa bat kila ya tong bat kila ya the hakmat utray, bat kila ya sya jingin ha kata kesengi, bat kila ya ong hangta ngila le pop ya utrai bat Samuel ula bishar ya ki kon Israel ha Mispa. Ke Bible batai ba Samuel ukot ya ki Israel baro ha kani ka jaka bakot ke Mispa. Bat uang bangan duai na ka benta jongpi. Bat kini baro ke Bible ka ong kila ya sedang na kata ka jingi tong bat kila ya the ya kata ka hakmat ka jong utrai. Beli ki ya the ya kata bat ke Bible ka ong bat hangta kilaya sya jingin. Namar ko gadon. Haba sya jingin em tentang sodon kam ya ko Hari kini ki ang wali ko ru ngini mi tre ya ka bandi. Bat haba kilaya syang hangta po Mispa. Ka Bible ka batay haba ki kun Israel kilaya wan bat Samuel usdang man bishar ya ki Filistia ki sedang banyo sngaw siya pang ki Israel ba kilaya lumlang ha Mispa. Haba kilaya sngaw kini ki Filistia em bat kini ki Filistia kilaya let kiyo banyale no ya ki Israel.
But kini ki Israel men ba kidang don ham mispaem kila ya syap tieng haba kila yo sngo pat ba kumno kini ki Filistia kimut banwan yale yaki. Mut banwan banyale yaki kimdan kanono ka jingerap yaki kimdan siem banyalam yaki umdan unong bishar yaki namar hoy usamel ubishar hanre usamel uday ulingdo uday unong itu lupa unum leit ma u banyalam sakathama but kila ya syap tieng kini ki kon Israel ha kata ka jaka ha baki ki don ken but ha ka dekat ka ba kendai ka ai ka bo usamel ulale ha kata ka jaka ka bible ka ong ba Hoi usamel kini ki pai ba ki ong usamel wat num song taj ya ka ban linear na ka benta ka jongi ke nya kamat ka jong utrai hari usamel undai tang ba linear ule ya ka ni ka benta dokhat ba kandai ka ong ne ti usamel ula shem ya ukon lang brod badang bun bat ula aingo ya u baro par ban long ka jing aingo thang ha utrai bat usamel ula linear kerpat ha utrai na ka benta ki Israel but utrai ula shashkor ya u. Pi ke ei bakini ki kon Israel hang ne ki linear ki ya syaptiang ki ong pat ya usamel wana man tait ma pi ya gabanduai hanre ula yo. Usamel upen iba kumno kabor ka jong blai ka trekam lang babu ushem yo kon lang badang yo. Badang bun. Bat upen yap yau tau kon lang berat. Barka Bible ka ong ublay ulayo sngo bat pinapuli sa room bakumno uay ya ka jingjop ya ki kon Israel. Kadaw ka day nday tang lamar ka jing duay linear ka jong Samuel hanre kamtam lamar ka jingyap no jong tau kon lang brot. Kalong kumjuro yang haba dia pi. Kamday ka don ka bor ha ka jing duay jongi hare don ka bor ha ka jingyap jong kon lang brot. Amen. Habang ngingi snokti ha ka jingyap ka jong kon lang brot. Habang ngingi penpau ya ka jiap jong ukon lang brot. Ngano fi blay yo sngo ka jing duai jongi. Amen. De kata nga siyong wanum shim sting ya ka meet ka jong try. Namar pi penpau ya ka jiap jong ukon lang brot jong ublay. Barhaba pi penpau ya ka jiap jong ukon lang brot jong ublay ka kamba kan jiabet ken. Amen. Ublay unyo snowet ya ka jing duai ka jong pi. Nganget hagani ka sungi. Habang ye shim benta na ka meet ka jong try. Pi shim benta nga nong ye pi. Nong ni kupu bat kumjut nga ni ka kuri. Pi penpau ya ka jing yap jong kon lang brot. Amen. U Yohanes nong penbaptis habo yo iyo Jisu hoi ula he lang ula yat lang badu Jisu namar ka jing per jong ki dei tangkat no benai ka Bible ka haba ka Mary ka sedang ban pun u Yohanes udang dap reu benai ke nya ka kpo jong ka Elizabeth kam na don ka jing per hande ha ka ta ka sngi habo yo iyo Jisu ong u kon lang brot jong ublay we ukon lang brot jong blay pe hang ne usamel uleyu uyo I bagi kon Israel ki don ha ka jing syaptieng ki don na preng ki jinge ki ong yu samel men nai sange ban duai ban linear han usamel ushem yu kon lang brot kan mau ya kata kam dei ka bor ha ka jing duai han ka bor ha ka jing penbana chapang ukon lang brot ubala yap nam ta jongi amen but si sin mangi penbana ba uni ulayap dan balak ban mudui yang igen, amen. Namar don ubala shim haya ka jaka ka jongi. Ka tin ka jong blay ka kerti ka don ka bor fitip u blay em u pen ya ka ta ka bor lang ba ya kini. Dai namar ko ta ki kon Israel ki kamla man su thu adien hakal nong ka ba pra ki sedang ban pan siem. Ki kamla su thu bau tau kon lang brot bau samel la peniap u samel la pen bana bau tau dei usiem. Hareki ki pan mandos im jong ki do brio. Dai namar kata pinda pet bakumno bakita ki kon Israel kisdang ban hiran haka jeng long mensim hadin jong kataken namar balay ki hamla shu ban pidang kalong kum juro nganong ipi kabha ban nget haki jing duai hanre pen bana ya ka jing yap ka jong Jisu amen banong neu Jisu pi haban su tho bo Jisu la yap ne em na ka benta jonga kata ka dei ka jing ya deng nganong pi bari we ki pastor we ki no hikai ki hikai ya pi ki tang yang ne ka benta ba pin su tho ka jing dei jong pi bat u Jisu. Amen. Namar hanga ni kajaka ki ong Samuel linear mame duai han ngai tanat yu Samuel kai ka bole usiem do kon lang brot. Amen. Dei namar kata ngasi ong ada pastor duai kat ba duai ro lada phim ngai yu Jisu long leno ei ka jing duai. Pi haban ngai you know yau Jisu. But Samuel hanga ni kajaka usiem yu tau kon lang brot. Namar bale dei berit
Pinakan mau kadang gabor hak jing penyap ya ki kon lang brot ke kadang gabor nganong pi pinakan mau David nganong pi u kwa ban yo ke jing day ke badu blay ke bahajan but usuto hak ta gapor ban ya don ke jing jan ke day ke day ban don ke senduk ke jutang hak nong ba ke jong usuto ya kata pinapet na ka arsamel hagal nong ke ban rio pi pet yak to jaka bau David usuto baka senduk jutang kam don namar ki plistia kla shem bat hadin kata ka poi na ka wei ke yeng sak wei ke yeng ka poi bat usuto hang ta ba day ban wan yalam ya kene ka senduk ha ka jaka ka ba day hoi ula persyang ha ka banengkong kan da yet binyak na ki jing tho kawan raman ke jing men sao Kidon kibriu si syaki kwa ban syakri pet ka download ka bet ban syakri oblay. Ka download ka bet hari lada kam dai pat kat kumbala tho kala ban yalam yang isya ka jing iyo. Jing bakla. Ka download ka bha da. Hari oblay ya ja ka download jongi uyat kat kum ka jing tho. Kat kum ke kat kum ke jing tho. Syap ban wan hang ninga kwa ban pen i pi. Kadon ka wi ke jing tia kan wan biang khap sipang ka to. Kadon ka wi ke jing tia pa ka Bible ngastelat bha ban pulis sipang kanika beriu mo lada pipet bat ngana ka kitab jing bishar hak lenong ka basaw kumno ublay upendon kam ya kanika beriu ngan puli ya kanika por na kitab nong bishar nong ka basaw de khot ka ba arpaway ka ong kum ne onda kum ta ka jel ka tengah uhebar kalashim ya usnar yeng jan bat uternam halakakti bat kala let mian syau bat kala sa yauta usnar naki moy jong bat ula pay lang baru syaka kendo naba ula thia lengai kumta ula thia leter bat ula yapno pi hang ne pinde yo I kadon kani ka beriu ka Bible ka batay ka bagadei ka tengah maka Jerel ke tengah uhebar. Kini dia tengah ka nalaban ong fi housewife. Ka beriu ka basyong hayeng. Wan namar kini dia ka por badang bishar da ka Deborah kanong it hulupa. Berkadon kani hang kani ka jaka ba uta unong syun kumno hani ka ba handre usezera ula pet yap usezera kumno ba upet yap. Ka Bible ka batay ula pan maya kani ka yeng. Hari kumno ba kani ka beriu ka syem daw tau ternem. Bat kumjuro kasnar yeng jan kasyem da daw tau nar namar hak to ko por ki snaten kidon kam da kiti kinar bansa ngano hilom ka prek ka bajut ka bahe pada la syem ya kata ha kti bat kalek ban penyap yau tau nong syun lang ba da kita ken kam tam da kata ternem ba ka katiet ken kaktin ka jong blai ka ong ne Jeremiah arpulai de khot ba arpu kandai so ba pule hatu kaktian jonga kam nongkum keding ong utrai bat kum uternam bopan wet jen yang mosyang pi kum katernam hai ba penwet jen ya kai ya mau siang pi ternam pi kani ka breu ka suto ta kadon ayu ka bat hakakti ka bat yu tau ternam mar ka suto tau ternam tau ya kaktin ka jong blai amen wan ong ma piru tang fidong nga nga dei tang ka breu ka basyong hayeng ka bang abay tang na ulok ban pendap yang nga mla ban job ya kan ono ka thma hanu trai ong padon ya ka ktin jonga bar kata ka ktin lom ka ternem ha ka kti jong pa amen today na mar kata ngin mla ban le ai ru klem ka ktin ya ka bala tho pi u David ula persyang mentangan po heng ta u David ula persyang ne ba un le ba lang babawon ra ega sendok jutang ulapan krelut ya ka pot kata upan krelut hanrei u klam sutu ya ka eba dei ban lepat upara ya ta ka sendok jutang do masida ka Bible ka batay udah syem na kita ki masida babawon ra ya kata ka sendok jutang heba ka ktin ka jong blai kamsha ya kata ya ka ban le ken namar balai ba uwan ra ya kata da kata ka kali ke batamai ke balatan kita masih umdai te bon le ekum ta ba hadin ba ula suto ba ngala bakla na ka jingtho ka donol changa ka bet haringa bakla na ka jingtho open bet yelade ba habo open bet yelade ka Bible ka batay ka tin ka jong try ka batay pinapet na ka arsamel nong ban reu de khat ba khat lai ule you habo open bet yelade ti haba kita ki balaba ya ka sendok menta kilawan man ba da kita ki badai na ka jat lebi
Lagi kita lindo kibalaya ba ya taka sunduk ulale ayu deben. Te haba kita kibalaya ba ya ka sunduk utrai kile nang lek henriu senjam hangta kila kenya yu masih dap ya kibasengat bad udebet ula syat katba ulala hakmat utrai. Ke Bible ke batai. Hakabanung kong udebet ukamle ya kata hari hadin jong kata man ke henriu senjam upeniap ya ki masih dap basengat. Hadin uyat biang henriu senjam. Upeniap ima sidap. Ngamtip kanu tuli masidap bayap. Henry hakata kasngi. Kajingyap lalong gababon jang ima sidap. Nambar ban penpena bau utrai uwan. Penpena ya gay. Bau utrai uwan. But ke Bible kaong u David ula syat kemen ha utrai. Dia kata beling of him ne pediang sobha bepiwan kajing kawai. Namar ha kajing kawai kade bandon kajing syat kemen gain. Amen. Kadon gay kajing syat kemen gain. But u David usutho man Henry senjam. Kile ayu upeniap ka pensutho ropi. Haga shita yo ngidon nyotli kisngi. Harade nama kata kawai na kita kisngi barobor ngiwan ya kaban syakri lang ha utrai ken. Amen. Denem dai lang kidon na kisngi kaban kong jang tayo kidon kisngi kaban kado jang tayo kidon kibale kisngi poya jang tayo kat kum gari bagi kidon henry kiwan ya kaban syakri ya u try. But ngiyo i hagani gajaka bakumno bo David ule yakata. Kalong kum juro yang ngiro habang iwan ban simbenta nagamit ka jong utray ngi habanwan kat kumba la tho. Okay. Kat kum ka bayu la tho ha kaktin ka jong utray ken. Namar balay ban sutho yaka e ka bo utray la ngiwan hagani gasiyam ban penbena yaka jingyap ka jong utray nakabenta jong i. Men ba ublay uyate jutang badu Abraham ha Genesis nong ga bakatsan. Ka Bible ga batay uang yu Abraham menon ra ya kita kimrat. Ya ka ba men pia yaki arliang dong ini pet hangani ga por na Genesis katsan kumno bo Abraham ula wan ra ya kita ki jingknya but kumno ba ula pia ya kata ka jingknya hakmat ka jong utrai. Ya kita ki do nganong yepi uda pia arliang. But ka Bible ka batay ha kadekot ka bakat nyo. Kala jiaro habala sep kesngi but bala dum tliu hakmi ka lawar bami tedem but ka syarak bame ding ka ki hapadeng kita ki dekot. Ha kata kesngi utrai ulayate jutang baru Abraham ulaong hau sembah jong me ngala ay yakene ka ri. Nadu ka wa ka ri Egypt hadu ka wa ba ka wa Euphrates. Fi hang ne pindayo i ublay uong yu Abraham memenon ra ya kita kimra but u Abraham ule kumno upya ya kita baro nganong pi arliang pinapuli dekot ka basipo kumtaken ula shem so u yakine baro but ula pya arliang yaki but ula bo yaki dekot kaway pa kaway mar senrap ken henry yaki sem shem la pya arliang but haba ki kling kilewan hier halor kita kimet yam Abraham ula be no yaki. Abraham upia ya kata. Ai kata ka jingknya. Hari hang ni ka ong mau clean tu wan. Ban shem na kata ka met ka kam jong Abraham ka dei ban be. Hari tip bo blay upidiang ne am. Hari onda bala sep ka sngi. Ka Bible ka ong ublay ula wan ha kata ka jing pia ka jong Abraham. Hadlang ba kata ka baong ka lawar ba me tedem bat ka syarak ba me dengken. Bat ka ki hapadeng kita ki dekot. Ula pia ya kita baro. Haban be Abraham ya kita ki clean ki bawan ban ba me kado. Hari umla ban pen ki ya kading. Kading kawan daung terai. Habala sep kasi ngamtip kanu Abraham ula 3 minit hang ne. Hari habasep kasi kelawan kata kelawar bemek tedem bat kata ke syarak kaktin ke jong blay kong bemek ding keladon hapedeng kata ka do balapia do Abraham bat apa lawan kata ublay usete jutang baru Abraham tip haba blay ublay ong kumta blay upia kata blay uyat kata kelawar ding lamba kelawar ding uyat kita kido ki balapia tip blay uang ya kani ka benta. Kani ka jutang ka banga ngayate, kung banga ngayat hakini ki mamela da pia.
Ladang ngam ban pendep yang ni ke jutang. Kajing em jongaro kan long ke balapia. Berkani ke jutang ukular halor lade. Bangan ai hau tau sembai jome. Uklamong yu Abraham ngan ai hame. Wang hau sembai jome. Pindah pulih hang tu. Kada keren syai wang ba. Wang hakmi kita kesengi. Wang kata ulate ke jutang baru Abraham baru laong. Hau sembai jome ngala ai ya kani keri. Uklamong yu Abraham wang hau sembai jome. Lada umdon ke jing pia. Ngai kwa banong ya pi. On umdon jutang. Lada umdon ke jing pen jauh ya ke senam ke jong Jisu. On umdon jutang bat ngi. Dari kata pindah pulih na ke gospel jong Matius kelenong ke ba arpun rio. Dekat ke ba arpun nyo terter. Na ke gospel Markus kelenong ke ba kat saw dekat ba arpun terter. Udah keren. Haka senam ke jonga. Ngayate kani ke jutang ke batemai bat pi. Ngayate ke? Ke jutang ke batemai pi. Bat pitep kumba kata keding kalame hapadeng jong kata kecing pia. Habangi ngishim benta na kani ke kuri ke badai ke jutang ke batemai. Nganget bau mensim bakut unki haka jing em jonge. Amen. Ngan pulih biang yang ni ke Genesis kan ni ke Paul. Bapin sung tu umen semua kau terai kumno baik yang ni. Kalau jiaru bahaba lasep kesengi, bat bala dum teliu. Hakmi kelawar bami tedem, bat kesyarak bameding kaki hapadeng kita ki dekot. Kayu? Ka ki ka kelamong ka tangdo. Kayu? Kan mau baik. Umen semua kau jaba wan api on ki lang ba jong pi. Amen. Pitep ubreu kumno ulepop. Wala fi puli Genesis ulepop kumno. Lang ba ubam yau tawe. Yau tau so jong ka jingtep babha bat basneo. Haba ubreu ubabam bikin ma don artli yang tu. Babha bat bayu sneo. Ubam cisen bam ya artli ki jing bam. Ubam ka babha bat ubam basneo. Hakamit ke jong terang ibam ngan teli jembam. Ukpu bat ka wan nyalang yong ka kuri. Pio artli. Pio benta ka kuri kalong ka bayeng haka jingba haka jutang. Bat ka ukpu tau ya kata ka basneo. Bau Jisu ulaba hala ka jong kamet. Amen. Fi namar dakabam ubri uhap syakapop. Dagabam ubriu unwan siya kajing long hok. Amen. Dahil kita teng-teng abang ngishim yang ni kemit utray. Ngi om baka day kadustur jong kabalang Ngi haban suto bu Jisu ay kanunong kadustur. Uay kay lang babo upeni. Baka day kajing pen bena. Kaday kay kajing pen bena. Dahil nata ubriu habaw bami daw sok nganong ipi. Hakata kasngiem kapop karung haubat. Ka Bible ka batay ha kitab Genesis halnong ka balay. Ublay wang ko Adam. Hey medan. Wang kumno? Ko Adam. Pinapait bat nga ya kata ng Genesis kanong ka balay. Kadakot ka ba kanday. Tiyo try wa blay wala cut you Adam. Bat uda ong medan siya ay. Medan ay? Siya ay. Kajing kali kami hatu blame yo imo yo Adam. Yo ina. Ha? Tabelay ukli siya yung don. Kata dia kecing kli bakral. Kita belay. Nomor Adam ula do no ya kata bala ban ong fika status ke jong u. Ne ya ka ai ka ba ulong. Ubadai uba kam hapo ban ya ublay. Kan mau ya ka sam. Kalnong ka ba pra ka kran sya ya ka ni. Sam pra ka ong kum ni. Kadakot ka basaw. Ubriu ulong ayu bamikin mau yu. Baru kun ubriu bamiwan ban kemi yu. Naba mela pelong yu tangkin diat kampo ban yu blay. Bat mela pong pang senyat yu. Dak burom bat jing penan burom. Fi ubriu ulong ayu. Haka ni ka jaka ka klish ka keren klish ada. Ubriu ulong ayu. Nangta? Gumnopat? Baru kun ubriu bamiwan ban kemi yu. Nangta? Nama pelong yu utang kindiat kampo ban yu blay. Kindiat kampo ban no? Yu blay. Ban blay. Kindiat dah.
Ukam tahu yang i hapo jong ki angel. Tahu yang i kampo kindet na dei kata ong. La tahu ya ubri ka jing la srim ka dur jong Te kato ka dei ka position. Ka kerdan ka jong ubriu Adam. Hari ban ba ula bam yo to so em ublay yo issue ya ha kata ka position ngen. Te uang mentah ai medon. Syai de me syai. Medon syai namar balai. Men por banganga tau ya me kam krau ban ki ai baro badon ha kan ka Eden. Henry mentah ngayoi me kampo ban yo tibsen. Fio em kampo ban we yo tibsen. Namar balay. Mela bam no ya uta uso. Uso betep babahab. Bar ubreu uhap no ha kata ka pop ken. Bar haba ubreu uhap no ha kata ka pop em. Ubreu upersyang biang ha kata ka position. Ba unwan biang hanre bonsin umla ken. Namar balay mensyua uni unong syun uwan nabar ya kaban pansyoy. Menta unong syun udon syapo ladihi. Ngasay lungo nganong ipi. Kidon babun ba hakani ka jala kam ta me kat ka por ba kadang yan yam kat ta dang bon ki ba penyap yala de hakani ka jala ka suicide spirit ka climb ba banta hakani ka jala ka ei ka ba pelong fitip mdei brim na bar kyong khor mat kuslai ita ala kran kat ba kran ka ei ka ba pelong ban sim ya ka rai ban penyap la de namar ka thma kam dei shu ban bar ka rung sapo la don lupa sapo bat kani ka bam si bam Yau tau beriu, lane yaka beriu. Bat kisngo bakani ke jingem, kalong kabale no bat ki kloy, ban penyap no yalade. Bat kata kade ke status ke jong beriu, ke ba ulong geng. Bat Paul uyo iru ya kata, haga balang korin baki kamla ban sulto, ya ke jingtri dap ke jong Jesu halo jong adeng kana. Uyo iya ki, bahaba man ke por baki ban sim ya ke jing kawai utrai, kisu sim sting bet ya kata, kum ke rukom ya ke baki dei ban sim. Kila penyat hi, dala ke jong ke rukom kum lo badai ban sim. Kalam da sulto ya ke ibu Jesu ong, dei namar kata ong, ngalap diang na utrai ya ke ni. Ong kum no, ngalap diang, fitem upol udah sulto ya dei fitem. Dai namar kata udan haduriau give up ba unyap no. Barak simit udan haduriau give up ban yap no. La sempat ya give up ban yap no. La sempat ya la bread ya ha ka bendi ha po Filipi. Ta Bible ka ong mani sa namar utep ba udai mano. Kay garung ha po jongi. Kay garung ha po jongi. Angin suto ya kata ta. Ladang ngi suto ba ngi don dau try. I can miru da utara. Fiti ikon Israel kim suto ya kata. Wadu David ukam suto hadin bolwat jing to wan. Wat kini ki breu hapo koren ro ki kamla aman suto ya kata. Kita shim mi me utara ki shim kamla suto ya ka ka ba utrai ong ya ki. Dei nama kata upol ong ya ki banget hapo koren apa piwan ban shim ya ka me ka jong utrai ong kumne ka ba arpu pra ong kumne. Ha ka wei koren kat wei arpu pra ong kumne. Hari to ai ba ubreu unyet ya lade. Uniu unyet lagaktin parang ong examine ong no examine lagaktin Greek kani kawan ka baong doki maso hagaktin Greek ya kani kakot doki maso wang mo unyet ya lade haktin parang ong examine hakani original bato ya kani hagaktin Greek ka bamon doki maso Kamut ayu gani ka doki maso. DOKIMAZO. Kamut ayu gani ka doki maso. Hakaktin Greek. In a simple term kabamot approval. Kabamot layo jingbet. Hakaktin kasi. Nahaktin parang baong approval. Kata gani ka jingmot jong gani baong tuyet. Langalong vi layo jingbet na em. Dei nama kata kani ke jing khoi trabans ke por ba ayam ngim ai kum do ngihap ong piladon jing bit na man sim ladon yu jing bit nama kani de ka kentin da bo utho upol da ka kentin Greek utho doki maso te yene approval ga ba mot la yo na em lane ma ko kentin kong to search for something good ka ba mot pin yet kai ka ba pi don
พินเชมยากันเนี่ยนามากี่คนหางเนี่ยพอโกรธเนี่ยกี่เชมยากันเมดอยู่ตรายกี่คลำดัสุโธหางเนี่ยกันน้องพี่กับชงข้ากี่ปัทหารอมตังกัตตากับบอนกี่ไอเบกหักเคสกับจิงยัลเล่หักอิมลังสัลังกี่สนิวบกี่ปรามาจันอมตังกัตตากี่บามเบกกี่กันนู่นกับจิงบามกี่บามเบกกี่ดีเบกยี่กตาวงพิมละบัญชีมเดคุริกโซดคุริจงเบลย์พิมละบันบ้านนักเมดกับจงตรายไปนักเมดกับจงกิกโซดละเครนหังเดียเบลย์อยู่ที่กี่เอ็มเบกยี่กตากับจิงเอ็มบัดวังตัวเย็ดพี่ละเด่นวังเนี่ย approve ช่วยละเดพี่ลองในเอ็มบัญชีมวังผมเนาะวังดกิมาโซวังเย็ดยาละเดพี่ละเยงเนมจลบาคลมกันโนกันชิงเป็นรำบะพี่เชมยากันนี่พี่เจ้าบุญเส้นงิเชมเอ็มงิเชมเบ็ดงิเย็ดยาละเดงาลับเดียงในเอ็มยูจิสุงายังเบ็ดในเอ็มบัดอุจิสุอุปอลudah sutu uang aklamwan hang ni bangan ai lut ya pi yang ni ka benta hareng ong ya pi ngam dei mangaban ai ya pi dei ma pi penlong ila de ngabet de em ban shem amen dei ngi ki pastor banong ya pi to shem na nai shem yet pi ila de ba pi dei ne em ya ka ban shem amen namar ba bon senem ngi su shem namar yo ini paramarjan ipet yengi barabon ngasih ong ba aju ai try ong wat pet yo paramarjan pet yala de ha utrai amen pila long approve na em yala de ha utrai amen lada long de na marka tafite kid bon palat barki ki ong kindat yang ne benta dan kini hiem ki don balik se Ephesus barki ong mangide ki apostol badai nama kata ki apostol ru ki da yet shwa yaki doki masoken ki ong kini ki de approve na em la bukti na em yaki da ka balang ha Jerusalem ba kini ki wan ban akam melade ba ki de ki apostol pi de kane kane kentien ba upol upenon kam ha ba utho ha kini ki city ki jong uken but om dang ma u hanre wat u yones ru uda penon kam yang ne kentien doki masoken namar balai balong approve balong ayo approve pin suto bak ngala yang ne em ya ka ei badai baru try namar balai upol wang lada pim yet ba ya la de yo pi yo ye ki jingpang sangem wang jingpang ayo sangem dalai tes kat ba tes umlap jingpang hanre pi pim klain bat tapek ya pi ibiang lut hanre pi na po la de pyong ngadon ga jingling a ngadon ga jing pisa let ban sim dawai kam tri kam ga dawai namar balai wong yo pisem yakani kamiet klem da burom namar balai wong pa pisem yakani kamiet pi penpau ya ka jing yap ujisu pimla ban le kai ya ka jing yap ka jong ujisu ka jing yap jong jisu ngim penpau tang bangi pong jan yong dem ngim penpau lang ba bangi pong ka jan yong harangi penpau lang ba bangi im hok bat u amen nyimpen pau lang ba nama syabar hanrai naka jing em ke jongi kaba syapo ken fitep u David haba ulaya poi bat ka bet shiba ka khampau ei ru em syabar wat u yuria tip ei ru em hado ka sngi jong ka jing yam ka ei ka balajia ya ka ei ka balajia tip ei ru em fitep ka pop em kampen pau ei would what syabar kan mau Adam habau lale pop umpawi hadu bau blei udawan badu ong ya Adam medon sya pet na melahir na kajinglong sihim melahir sya kajinglong merau kaba mabha si ong ikane bau beruspa ukelalong doken lada ubadok ukelaruspa kabiang ubaruspa keladok te kulmar nang syu ya kaban em dai nama kata Adam tip syu ya ka kaba udai banle dai namar kata nganget ukram nang ban sneng ya ki khon ki jong ya ukan badu abel dai namar kata ula ban yo I habang nganget haba utip ke jingyap ke jong abel ngasuto bau Adam usla ban sungto bakat no bau blay mongken haba Adam upenyap ya ke jingya dai badu blay but kani ke bentah bangiwan ban shim ya kani kami ya kani kasengi kan ma bau jisu nakabenta ban yesno bat ngi ushim ya ka jaka jongi u ya klat badu kupa dei kata ong kopa belai mela eno yang a perkat kata ka jingnya klat nganong ya pi
Kabamla ya kaban batay da kaktian jong Hebreo ken. Kabamla ban iyo ban batay. Kata ka jing sya ka jong u ken nakabanta jong i. Ka Bible ka ong naka Isaiah san po de khot ka ban Hebreo ken. Kila ya put ya kata ka teman ka jong u. Ya ke? Ya ka teman ka jong u. Ngi kum ki senrang ladang iyo tangi ka blit nganong ya pi ka bamnep. Nganong pi tenten da krut teman ka long pang ba. Berkat ban put ya ka teman lay. Ngan ong ifi kalong kat no hagai saya san po de khot ka ban rio katho ya kata ula eno ya ka sangti bat kata ka bor ka jong u ngan ong ifi haga saya san po ar ukran ya kata kadang ipet na ka isaya ngan ong fi kamdon chu da ki wei pat ki kitab ka ba kambatai janai chapang bo ka jingsha ka jong utrai ban ya ka kitab isaya haga isaya san po ar ngan ong ifi haga khot ka ba shipo ka ong ba utrai ulalot lungkot yala ka sangti ka bakot hakmat ki jat ben rio utrai nganong yepi ulalau no ya kata ka bor ka jong u hakmat ki jat ben rio te ki bakot ka khando baro bakinyo ika jing penem ublay jong a baki brio kinyo ya ka jing penem ublay uwan long brio da mano bala ban pediang ya kata da mano bala ban nget ya kata Andre dei nama kata ka Bible ka ong ha ka Isaiah san pulai de khot ba nung kong kong uwei ubala nget ya ka jing pen pena jongi ken mau hang ne ong jongi lai ha uwei da mano bala ban nget bo ublay ula banwan ban long brio ken kata ka dei ke ka ba ya ka ban pediang bakumno kat ublay unwan long brio ken don bala ban nget dei nama kata ka Isaiah kalenong ka bakendai ka dekot ka ban rio ka ong namar hangi la kha ya ukon la kha ya no ya ukon bon sen kene sei puli tek tang banai Desember dari banai Desember puli ba kan ka dekot hari ki wei ki sing iklat hari perkat hang ni ka ong ni namar hangi la kha ya ukon nang ta sa ong la ai ya ukon hangi la kha ne la ai na ha suto eng ni ka khot la kha yu kon ne la ai yu kon na kong kom no namar hangi la kha yu kon la ai yu kon hangi pisngo pala ba ya kan ni ka khot ka de ka wei na ka batus ba kan ni ka khot ya ka ban suto Babun sen ngi sepen dan kamba ubnai Desember han reklam da sutu kai bangan ni khot ka kren ken chong ne namar hangi la kha yo khon la kha ka bamot la kha yo khon lang ba ka brio ya kan ni ka brio pat la shu ai yo khon pio benta kan ni ka brio ka kha yang ngi han kan ni ka brio la shu ai haka la shu ai do kpa baka kan kayo ni ukon. Ka Bible ka batay. Kamno ka ni ka brio ka ka. Isaya 100 rio ka batay. Haba kampat sukon kalaka. Haba kampat wan ka jingsu jong ka kalaka kon sinrang. Ka Mary kam tip i kata ka jingsu. Day na makata ka like Chloe sa Bethlehem kam tip. Ada kala ba klasu tu ka jingsu ka ngangit kanum like show kam tip bakalaso. Ka Bible ka kran hang ni haba kampat sukon kalaka haba kampat wan ka jingsu jongka kalaka kon sinrang kampat tip te bala suru dai namar kata kichidor jikli kumno mo try ka Mary ka su pe ka Bible ka kran ka su ka Mary ha ka klam sam la su da ne ka kha bait da ka kha ra ka basuk da ne namar balay ka pen kongo yala de how try ka Bible ka batay baru neu try dia nama kata hagai saya kendai dekat ba henry biangan puli ka ong ba ka ong ba halor jong tau kon ka ba la ong ne kan long halor ka terpeng jong u but on khot ye ka kerteng jong u ba pala unong sala u blai crowbor u kpa bam jukon usim ka jingsok la ong sundon ta u un sen shar ka jing sen shar kan long ka terpeng ka jong u on khot ye u ka kerteng u ba pala unong sala u blai crowbor u blai you crowd bor tin parang bau mighty God. Dia kata Isaiah san pulai dekat banang kong mano ban nget bau ta mighty God uwan long brio.
Mano balak ban pediang ya kata ba ublay kidan baong kumno ublay ulak ban wan long breu ngong ala da ublay umlak ban wan long breu hab weng no yang ni ka kentien ublay ba krabor namar ba ublay ba krabor ulak ban le ya ki baro amen dai namar kata ka bible kaong haba ulayap omdang ba uyap hande ulale hier ka jaka ka ba kam shapo upol yo ipau ya kata dai nama tawat Petros wang lang puli ya kai ka bo Paul uthok ngam lak ban su tho haka asti ka ba ar Petros wang kalau ka ba nama Paul uthok ka nong ka ba sao jong Ephesus wang ba uni ublay ulala hier ka jaka ka ba kham shapo shabo unkio ulala ban hier ba ka Bible ka Petros ulala ban pla ban penbena ba ka jingyap jonga kala pendekut menta ka jingidai ka jong ubreo banwan siya ni kadujok. Namar nga ngalasim makajaka jongki. Lada ubreu menta uwan hang ni kamday syo ba namar ka pop ka ba ule kaday namar ba ukentat ya kajing pendep ka jonga. Amen. Wanum ong ba ka pop kanya lam yung isa dujok. Kamday ka pop kaday kajing kentat yu jisu kaya lam yung isa dujok. Amen. Namar ngilalong ki ba pop ka Bible kong baro la le pop baro la hab da ka buram jong ble mdan weiru bala ban kamila de bolong bohok hari habang apdiang ya ka jing penpena jong ka jing yap ka jong ujisu ngalalat na dujok lada nga kentat ya kata ngadon ha dujok amen namar doong pop ngalale pop na do pop ka kemi ta ka Bible ka batay ngilad ka yang i haka pop da hari kumno nga po syo dujok mday namar bang ngale pop namar nga kentat yo jisu amen ngidon ya kelat ban pediang habang ngigi kentat kata kajing kentat kan penlong yang ngi mangin poi sa dujok tay na mataw jisu ang kelet sa partay ban pla baki briu kentem kadujok kamday nam ta jongki lada ki pediang yang lada kim pediang yang ki poi namar kajing kentat yang amen tay na makata bunsen yongi uba pop ule sa dujok umday uba pop uba kentat yo jisu namar ngihang ni bon basyong hang ni ngiladai ki bopop kadujok kadai ka jongi jing sisam kadai nam dai na ha don ne bahok hang ni nan de weiro ban nan dang rep nang ngampat jule pop nan de weiro ngila le pop la da ki jing le jongi la ka jing perkat ke jongi lambar ka sentur ke jongi ngila jule pop hanre mentang ngila ban klaim ya la de bangilong hok namar jong ujisu namar jong no namar ujisu upelat yang ina dujok amen. Day na makatawang naka-gospel ka jong Matias kalanong gaba arpusaw. Ti ya ka ni ka-gospel jong kahima. On yalap sa ka-pertay baro. Ya ka-banlong ka jing pla. Ya ki-kenjaban rio. Baro. Onda kumtaken. Kabakot. Fi ka-Bible kaong. Onda kumtaken. Kanjia kata kabakot. Lamdang ilap pla. Ya ka ay kabau jisu ang iban pla ya ka himau blay manong ko kon pi menta pila ban long ka hima ka jadi tau jisu abau la mi pat wang habaneng bar khando la ay nga ka bor habaneng bar ay ha khando paso bante isi mi ngani ka subject apo Bible school mo lai tiligi baneng bar san tiligi perthai padu jisu ang ngadai mga ublay jong kita kilay ngadai mga ublay jong kita kisan wang ka bor habaneng bat hakendo laai hano hanga baru ong gumno pat pidapet nya ka gospel Matias nong gaba arpo pra ujisu te ulawan ula kren haki udaong laai hanga gabor baro habeneng bat haga kendo baro mnani yesu hano berana ta gabor baro don hau baru ong ngi gumne namar kataken to ki dalet no mapi to penlong senran yaki benrio baro da penbaptis yaki Pio ega benta, pio jisu ang kabor bro la yang amanta. Habeneng bat ha kendo. Ubriu ba kentat yang unpoi syata. Wong ingi kelet yalap. Wong komno kelet penlong sen ran. Pinapet nya ka gospel ka jong Markus ka keren syai susu ha gospel Markus kanong ka bakat rio. Dekot ka bakat san wong ula ongro aki to let sa ka pertai baro bat to yalap ya ka gospel haki benriu baro. Yalap igay? Ya ka gospel mut kubor baba yu. Haka jaka jonga ujisu layap. Pi babon kim ngai ya kata ka jing pla jong utrai te. Wisaya ula ong lupa te.
hang tu tho babon kim ngai babon benta ka diga debate ka tang nama kata uji su hato dei belai ka debate ka dei kata kan mau baik uji su fitip ban pen em yang ngiam dan kam bakam crown nangi kan mau ngi baro ale pop dei kata para bring ngi mla ban pen em dala dia lada nga persyang ban pen em ya ki wem on mla ban pen em dang ha namar ngarong adon ka ju ka knyang jingpang bo uniu breu don kata ka dei ka pop ban pen em yang ha ban pen em ya u don kam ka snam bam don pop bata de snam jong jisu amen dei kata ba bishem mental kan ka miet ka jong trai da ka ka khuri ka jong trai pipen bana bana nga kam bet jong ade bapang harakan mau jisu pat ju boyong clear u jisu pat ju su kpo u jisu pat ju penyar u jisu pat ju don ki jingpang dei kata bang shem ya ka snam ka jong om ngi pen bana ya ka jing pen khia amen kan mau yu bapang om la ban ai da ka snam jong bapang yu bapang hap ai da snam jong bakot bakhia gen amen today nama kata bang ngi pang bang ngi shem ya kan em ngi pen bana ya ka jing kot jing khia halade nama ru jisu umpat jupang amen umpat jupang dei kata ulak ban sya la saupo sabuk duna iwe ha ka jing sya sempat jong ki naki room ka daw ka dei bo umpat jupang nama bon ki yap no ban ka jing ya per ka dei bala la patar ya kita ki jan ki jong ka bible ka batai kani ka ka sam ar ar ka ong ba wat ka siing jong la lai pan na la bom yu kata ula ban sya namar ka dei ka met bam jupang amen ngapuli po bible dan ta we ka bu jisu thiao thia he ha halieng ki don buon ba ki bu do song boss song e yo thia lam phi khong jisu ki neng dat ba yo ayu yo thia lát nhang tang ai upelaj iki seran upahan iki beri ulet ban song doai hari jupang pat ju yo jupang pat ngalngo ado kata balai namar udai kata ka snam ka bakot amen bat om dan jingpang namar ka jingpang ka song ha ka snam bat om dan jingpang andre u ai no yala ka jong ka met ya ka ban sya ya kata ka jingpang ban sung thu yang nga ba dia pi halor jong ka ding pana nganget uji su pa ju jaw snam handai usdang ban jaw snam nadu na get semeni nyau teli ki jaka pa ka bible ka tho ba jaw ki snam ki jong o ba nga ba ma pi ngila ban long khot ha ka jing em jong i man ka sngi ken dei kata ha ka ni ka sngi pi shi bat ni ka khuri ha bo ong ka jutang ka ba thamai am sung thu ba nga ban ma pi dei ba pang ka snam jong u ka dei ka ba kraw ba ba nga shim nga yesno yela de ha ka ni ka jutang bat u am uwan ra ya ka jing pen khia kan jado ka jing pen khia kan jaman sim ka jing pen khia ha ka jing mot jing berkhat namar ha kini kisngi bobon ba ki breu ki don ni ka jing pang ba ong ka depression ka jing pang ha ka ni ka jabiang ka jong ki kim nang ban thia kim nang ban dam ngi ong ha ka tin khasi ka wei kan tien ka jing pang khuslai bobon ba ki breu ki don ha ba pi shem ya ka ni ka khuri ha ka jutang ka ba thamai pi pen bana ya ka ta ken amen pi pen bana ya kata ya ka ei ka bautrai ulale namar ngi dei bapang ngi don kam da ka ba do da ka snam jong ubakot gen bauta de jisu amen ngi don kam ya kata but ai bahag ni ka singi mangisem kumba maneng 80 ya pinong nagaktin greek dokima so ai ngin so tho la jam nong atrai la approve de kata ban approve kum no bangin so tho ka ban nong kong ngayang bet ne em baru jisu amen ka bet nya em ka jing em jong ha ka jing dei badu jisu ngam kelima nga kam dei ka jing wan jaseng ka jong pi kan pi bet nya em ka dei ka jing em jong pi man ka si ka bet nya em badu jisu ka baar nga kongon em ha ka tin jong o habang nga pediang ya ka jing alap jong o ngala pediang ne em ya ka jing pen baptis ka ba u ong bangan tep no ya ubreu ubarem yu ubarem nga kloy ne em ngala tep ne em la pi ha ka ni ka jaka don ba pi yo pi jaseng ba wan nung kong de ne pi adep jing pen baptis tengah aingol la pi 4 dep nga kuntu kum pastor da ka jing it ya pi nai pat shim menta ka sngi sa shim pat ngi se don biang sa shim pat hang ta de pen dep sha ka jing pen baptis namar kata ka dei ka e bo jisu hikai bangi approve ya la de ngi yet ya la de ya kata ngala biang ne em kalong kum juro kane de bo try khot wang wan to shim to bam na nga wang da phim don menta ka ni phim don menta bat nga handai uang to pet pi la yang bet nya em mat nga
Ayang bait ni em bat nga. Day na magata uklam ay, ya kita kisan hajar. Uklam ay kita kisaw hajar. Uay ya kita kikat nang tau uwe ru uklam yo ban siyem banta, baru tau day Judas. Namar suwe ulit nyohi, ubam hi. Namar kani kedega benta, naga benta kibalayet ken. Pan nganget habang ilayet ya la de, kan long ka jengker khu yang i.